bang nim de ban wan chakmat tang ha ko pule puthi ni de ban wan chakmat ha ka chi im ka jong ni o Balei ya pi tani ka de ka yudi it nga de o Arki man ta kasmi ngan kren ya pi Shaphang kapang o Long Kiba Shlur oi la slem ki por isni da ki nai ala klem yo lat man chao ya kini ki video man benta ki daw ki ba per tang ba kumbang ala shai ong ha ka kentin ka jong na ka jing bo ting ka de ka jing at tin de khnang bangan la ban like na kata man ta kasmi ngala thao ya kini ki video ha ka bangan kren ya pi Shaphang kani ka phang to Long Kiba Shlur la dang ipej man ta ya ka kom long jongi haying hasem hasnong hathau ha school ni ha kinu ki jaka ni klem yo issue ya ki cho ki riu ni ki briu ki start ki shlur ki bayeng na ka benta kanu ka bom dai ha ka ba ban kren ha ka ba ban pen i bat kumta ter ilada pila oi perkhat jingteng ni lada pimpat oi perkhat e kani ka video kalong kum kalat ha ka ba ya nga ya pi bangin perkhat pat bangin ngam jiliu ya kani ka kom long bangin long minta inga kan mau mo ladang i pe ha ki po bangin ang long ki khna ni ha ka jingle school ka jongi ni don kat tu kat ne kita ki ru shlur bangin don haing asem bangin don hasnong hathau ha ka bang pe bat ngi shim ki kum ka nuksa ha ka jing im ka jong ni na ka ba ki don kum ki to ki riu shlur ki riu kraw ngila ban den bha pen miet shibun ya ka jing im ka jong ni e kine ki briu ki bang shim kum ka nuksa ni kita ki idols ka jong ni ila ban long na ki mi ki pa ila ban long na ki ba hing sem ne ki parash nong prathau ni na ki to ki briu ki bala le ya ki kam ki ba kraw ha ka ba ni ai man sen yela de ndang ni da kendu ya jing e jing stom ha ka jing im ka jong ni bat ka ba i phla bha man ta balong bala dang pe sha ki khna school ki jong ni cha ki samla pule hang ki benta ki ba per kham tam ya ki to ki ba sedang ban tho ya ka matric ni ki tho ya ki exam ki ba kham shalo no e bun sen hi ladang shong bat ki bat ladang ya kali liu jingmut bat ki ni lap ba ki don ha ka jingteng e lada ki don ha ka jingteng e nadu ba ki dang don ha school ki la don ha ka jingteng e perkhat le anda ki la mi ha ka ban wan lek wat ya ka kam ka jam ban lek tre kat no kin shem ya kata ka jingteng ya kata ka jing artatin ha jing sa ko we ru imat ba ki ba dang don ha ka jingpule mo kani ka environment la ni ka society ka jong ni kala ai ya ka to ka jingmut jing perkhat bangi dei ban job dei ha ka jingpule puthi hoi don kam ban job don kam ban wan ra ya kita ka result ka babha tang ba ting ladang perkhat ba ladang ngam jiliu kham tam le ya tu ki bala trei ni ya tu ki bala de pule da ki snem e persyang se ban perkhat bat ngam jiliu ba tu ki ba shet pule lang bat ni badon ha ki ha ke top mo lani ha ka result ka babha ka miet ile ayu menta sup ni em kata ka jing im ne ki don himju kendu shu ya kita jing tenju ne ya kita jing e ha ka jing im ka jing kani ka de ka jing kali ka bang don kam man bu ha ka jing im ka jong ni ba bun sin ka jing long kani ka competition bang don school ne ha ka imlang ka salang ka jong ni ka ba pen telot bat ka ba penting ya ki ba bun ki balang ladang pe ya ki briu ki ba pas na ki institute ki ba bananam ha mo ladangi shu wat ya ki research ya kita ki live ka jong ki ba ki im kum no menta kanom da per than hadu kat to kata na ki ba bun ni e pe na ki pra class jong pi ki ba pi shet ya pule ha ki por ba pinang don school ni ha college ni ha university don ki tu ki ba tim da wan chikmat ha ka jingpule puthi tang ba ki wan chikmat ha ka jing ba don kam ka ikabangan kwa ban kren hane
bang nim de ban wan chakmat tang ha ko pule puthi ni de ban wan chakmat ha ke chi im ku jong ni Mynsien ka bang ni pule kan om de ka bang in tre ha ke chi im namar ba menta ladang ni pek ya kar kom pule ke jong ni na do ki pheu snem ni pule ya ka ju shi ke ju kampat kala kela na kapor syakapor na ka jing start jong ka perthei ha ki science and technology ha ka jingwan jong kini ki artificial intelligence ha ka jingwan jong kini ki blockchain technology pat kumta ter yakini nang duna bha na pedeng jong ni ki bapule tengia pule si pule ya ka ju e ka kam kan don cheno but patu ka bajing pule ka jong ni ngala ladang ikhen no ngila ban ong ba kala long absolute ba kala put kata ka por ni kata ka juk ya ka bang ngila pule ya ka juk si ka juk perkhat hi dalade ba ka ba pi pule menta kan wanra ya ka jingkala ne em ha ka jing im ka jumpe